Sasisian bat ngawan ra ya ke cingkublai ga bakar pang na kane ga Good News Channel jong ga KGP sinat sangi jinge seng samla ha ga kerteng jong trai banong punim jinge balong Jesus Christ mentang ya beteng ya kane ga Bible study ga bentang ga baar ha ga bedi bat ki symbol kane kita ki dak ki jong men sim ba ko kum tu ha kane ga tayo ga balalik no ilayo ya ga ban pen ka kum ga dak jong men sim ba ko ka ding kum ka dak trong min sim ba khoi ka leer kum ka dak trong min sim ba khoi ban min tang in ya pet pat iki wei pat ki benta ban ka ta ka long ka paru kum ka dak trong min sim ba khoi ka paru kum ka dak trong min sim ba khoi baro ngie tip ba sapang gani ka jingkren trong ka ktien ka trong ublai baro ngie tip ba ka jingpen baptis yo jisu labu record lane labu jing tho haki sautali ki gospel ba minsim ba khot ulawan her hakadur jong ka paru hakapor ka papin baptis yau jisu te kum tangi la e ka ban skau tho shai ba ka ni ka paru kalong kum ka dak lane kata ka symbol jong minsim ba khot Knang banganum chim thanya ka por nganyele ban kham stat bat kham pen lingkon na ka ban ta ka chingman toy chong phi ha ka ban sngap ekane ka Bible study nganya pe ye ki kat tu kat ni ki chingtip ki badon hapo chong kane ka paru ye ki chinglong ki chongka ki bangilaru ban yo i ya kata ka dur chong ka chinglong ka chong men sim ba khot lani ya kata ka rukum pin ya sergim ya ka paru kum kata ka dak chong men sim ba khot ka baning kong ya ka paru la jutip ya ka kum kata ka symbol of peace lani ngi ong ya kata ka emblem of peace lani kata ka dak chong ka jingsuk hakaleng jong ka parthai ya ka paru la jutip ya ka kum ka dak jong ka jingsuk Bangi haba kidan kinu ki peace treaty nane kita ki jingyate jutang jong ke jingsuk la ju pelat ya ga paru na ga banta ban wanra ya kata ke jingsuk namar kata kadang ya ga paru la jutip ya ka kum kata kadang jong ke jingsuk hadian jong ke jing slay unua haba ka yingling ka jong unua kala sange haulum arat unua ula pelat ya ga paru ya ka bantip la ka kalarngat nem bat ba kata ka jingsuk kalawan pai biang nem hadin ba ublai uladep ban bisar ya ka perthai da ka jingslei jong ka ngis ngau tanat sibun ya ka jingkren ka jong trangai bat nong panim changi jisu wong ya ka jingsuk jonga nga e no api ya ka jingsuk ka jonga nga ai api kumba ka ta ka perthai ka ai nga ai manga phi phin skap ka ni ka jingkren ka ni ka benta ka ba shakamat ka ba jisu ukren sa phang men sim ba khon ka ba mat ha ba phi dan yau ni men sim ba khon phi dap do men sim ba khon phi ma de ka ta ka jingim ka ba dap da ka jingsu nang tau poru tho se ki nong galatia ka nang ba san ka ka ba ar po ar ba wei na ki so jong men sim ba khon udai ka jingsu ki parlok bayi men sim ba khon ulong uta uban aya nga ya pi ya kata ka jingsuk ka ba shisha lingba ka jinget ka jongi ka ba utrai ba nong panim jongi ba nong Jesus Christ na mar kata ka daw ngi iba ka paro la jutip ya ka kum kata ka symbol jong ka jingsuk bat kum tau men sim ba khoi ru haba u slay udam ngi ban man ya kata ka jingsuk ka ba Jesus ula kular nang ta ka ba ka paru ngi tip bagalong ka chat sim ka ba jemnut ka ba ning nakimrat ka ba jemnut tam ngi tip ba kadai ka langrat kadai ka ba jemnut tam nakimrat baro bat ka paru kadai ka ba jemnut tam nagi sim baro nang ta u jisu ong kum no sian kum ki beseng bat jemnut kum ka paru kata kadai ka jingkren ka jong trai ba nong panim chung Jesus Christ but wei na ki so jong men sim ko ru ulong ka jing jemnut bat kani ka paru kalong ka ba jemnut ba hadu kata lada pi sim ya ka pi tan ya ki tham nyang ki jong karu kanumpa kanum lenyar namar ba kalong ka ba jemnut pila ban sngu thu ban penya pher
ya kata la da phi kem yu siar la ne kem ya ka siar phi sngau thu kumnu kin linyar kumnu kin thlep kumnu kin mare hindrai hak bai de bat ka paru kamlong kumta ngakan mau ka por ngadang tre kam mission nga sa spo berni nga tre hak bai ka jaka ka bagi ju ya ri paru ba we parong changa bari paru ang pet ka jing jam nuot jangka u sim sisa na ki thap niang jangka u tan kam lei kam pa kam linyar kam kerthan bat dei ka tha ka jing long jam nuot jangka paru ngi magine ki sngi ke ba ka jing long dukhi ka bala sinsal haman la ki long ying haman la ki jong ka haman la ka jing im ka jong ki bri kim dan shu ka ta ka jing long ka ba jam nuot ki parlok bai dei kata ka jing tap yo men sim bakun ka bangila ban penja e kata ka jing bitar na ka jing im ka jongi ka balawan ra e ka jing klumar ha ka jing ya dei ha yeng asam hasno nga thau bat ha ki jing trai ki jongi namar bakawan be ka jing bitar namar balai bangim don ya kata ka jing jamnun bat ka ni ka bible study ka manglaong nadu basdang kan yarap yengi bangila ban sngau thu sapang kini ki sembal jong min sim bakun bangila ban apply ha ka jing im ban sliang ya kata ka jing dam ka bada min sim bakun ka paru kalong ka becem nun min sim bakun udan ya kata ka bor bala ban penlong jem nut ya ka jing im jonga jong pi nang ta ka paru kalong ka jat sim ka basngau tanan ban syong tang ha ka jaka ka bakut baro ngi tip unowan ingkong uperlat ya ka tingau katingap kam sim lawan pai su balai namar bakala muja ka bam do put katingap kam sko tenat man song aga jaka ka bakun habala pelat ningkong ya ka awadian bala pelat pat ya ka paru kawan pai biang namar bakam padan kata ka jaka ka bakun dang don sibun kita kimet ki baput ndrei kumanglong habala pelat ya ka paru kawan pai biang Hendrai habala pelat ya ketingah kam sim lawan pai. Namar kata kata ngi hap ban skau thu ya kani. Ba men sim bakut us ngau tenat bandon bat ban syong tang haka jaka ka bakut. Namar kata kata ka Bible ko ang hato pimtip ba ka met jong pi kalong ka ying syong men sim bakut uba hapo jong pi ya ka pila yo no blai bat pimlong la ki jong hi. Namala thiet no ayapi da ka dorba namar kata kata tu pendan burom yo blai ha ka met bat ha ka men sim jong pi ki balong ki jong blai baning kong kurin en riu khat kan dai do ar pau namar kata kata ka jingim ka bangila ban yo sisa kata ka jing job ni don kam sisa ya ka ban pen khoi ban im kata ka jingim ka bakoi ka basau ka paro ka dei tamaka kata ka jatsim ka bom don ksang kadai tang maka ka naki jat simbaro ka bom don yu ni uksang ka bom ngitip aba thiet do kha yong ha weng ba uksang ha ba ot siar la da pat la da para ka tu ga do baro ka wei kan sak thang andre de tang ha ka paru ka bom don ksang namar kata kata ka jinglong ka bak thang kam dan na po jong ka paru namar kata kata ka bible ka ong yengi kumni to wat pen sko cpu min sim ba khu yu blai ubala shan sharp ye pi hadu kata ka sngi jong ka jing sil spa to berat no pi ya kata ka jing thang bar pi haba la ngi khampen sko si shu yu min sim ba khu ngi tap do min sim ba khu kata ka jinglong ka ba thang bitterness ngi ong ka tien pareng ka ba kham palat banya ka anger ka ba kham palat ya ka jing bitar kata ka de ka bitterness kata ka de ka jing thang buon ki briu ki don ya kata ka jinglong ka bas ngok thang ye no re no ka bas ngo bitar sa ye no re no ka bom na shu ban kalat ka jingim ka jongki na mar kata ka bible ko ang bread but habangi don yo min sim bakun ka bakum kata ka jinglong kamla ban don ka jingim jonga jongpi habangi dap do min sim bakun ka ba kata ka jinglong bitterness ye no re no ka jinglong bitar sama ye no kata ka jing skuk thang ye no re no kanumla bandon kumbalong ka paru ka bomdon yuksang kamdon ka jing thang te kumta kanlong kumta ha ka jingim ka jonga ba ka jong piru kum ki bengen ka paru ka de tang maka ka chatsim ka bom ju pen mong la ne pen man saw no ro pi ai khaw ki siar ki kni ki apu ki pen man saw i wei de ka paru kam long kumta kam ju pen mong kam ju pen man saw yanur ro kani ka jinglong ka bakarpang ka badon ha ka paru bat kani ka deiru kata ka jinglong ka badon
na ka banta ki brio ki ba dap do men sim ba ku bat ki ba dap bat ki ba don yu men sim ba ku bat ngin nam pen mong ye ki wei hing ye ma ki sngi ki ba bon tang ka jing pen mong tang ka jing pen sngo si ye ki wei balai ki brio ki long banta wala ki kam yela de le se ba ki dei ki kristan ro lada don ka ba kum kata ka chat jing long ka ba mod pidon kam ban duai ban ong trai ban dap yang ado men sim ba ku namar kum balong ka paru kam chu pen men sao kam chu pen mong bon sin ki ktien ki ba ngi kren ka pen mong ye ki wei bon sin ka ba ki ktien ki ba ngi kren ka pen sngo si ye ki wei ka paru kam long bam ta tungin yo ai ka ba kum ka ni ka chat jing long da ka bong trai pen dap yang ado men sim ba ku kumbau Apostle Paul ong be filled with the Holy Spirit to long pi ki ba dap do men sim ba ku nang ta ka wei pat ka jinglong jong ka paru ba kalong ka chat sim ka ba sngo tanat ban shong tang ha ka jaga ka ba khu kam ju sngo tanat ban shong ha ka jaga ka ba jakliang kata ka dei ka jinglong ka jong ka te kum ta ngi sngo tho nya ban pen khu ya la ka jong ka jingim nya ban pen dan burom yu blai ka met ba ka men sim namar ka dei ka jaga ka ba blai lingbau men sim ba khu u kwang ban shong nang ta ka paru kalong ka chat sim ka bom ju sngo tanat bandan ba penthut ya ka jaga shong ka jong ka bat bun sin ada pilai ban kurai ka to ka jaga shong jong ka penthut ka pheta bat ka num mon shu kata ka de ka jinglong jong ka paru nga bla I siti ka jaga ka ba nga ju sa men shu habadan ba kura dan ba tinru e ka to ka jaga shong jong ka paru ka phet ba ka mon shu namar kata ka daw lada bun sin ha ka jingim ka jong iru ni pen sngo si ya men sim ba khoi ka long ka ba ma ha ka jingim ka jongi yo wan ka ba kum kata ka por ka ba ka bible ka ong ba men sim jong ublei yai le junom bat u chu uprio kat badan kata ka jing kat badang don ka jing pen kendo namar kata ong dan kam ban IT yala de bat ka bible ru ka ong to what pen skau si pi yo men sim ba khoi ubala shan sha pi hadu kata ka sngi jong ka jing siu spa namar kata ka daw ngim dei ya ka ban pen sngo si ya men sim ba khoi Paul hang ni wong what pen sngo si do not grieve the Holy Spirit what num pen sngo si but bon sin ning ba ki jinglong jingim jingi ngi pen sngo si namar kata ka daw ngi do ya ka ni ka bor ka jong men sim ba khoi ka paru ka wei pa ka jinglong ka jong ka la chupen dan ka mi ki por ki ba mencha kum ka nong ra ku bor la ban ra na shiti na ka wei ka jaka sa ka wei pa ka jaka bat ki babun ki si mandai ki chupen dan kam ya ka paru kum ka nong ra ku bor ka ba sngo tanat ka long ba ngong pi ka paru ka long kum ka dak chong men sim ku bat habangi dan si sayu men sim ku ngin long ki ta ki nong ra ku bor ka Bible ko ngai pin yo diang ye ka bor ndalawan men sim ko bat pin long ki nong plai nga Jerusalem Judea Samaria bat hadu ka bakut chong ka parthai namar ka ta ka daw ka jing shakri ka shukut tang ki sau kan ro jong ka yeng mani kam long ka badai kat kum ka jing kai jong ka ktien ka chong blai ngire ban long ki ta ki nong ra khubor namar bala pin kum bor yengi da ka bor jong men sim ba khoi na ka banta ban long ki nong phla bat ki nong ra e ka khubor kum balong ka paru ka balong ka nong ra khubor kum ta ya nga ya phiru ka jing thmu jong ka jing the no yum sim ba khoi ka long bangin long kita ki nong phla bat ki nong ra ya ka kerteng jong trai ba nong panium chingi balong Jesus Christ ngin poi sa ka wei pat ka benta bat kan long ru artat ka benta ka bangan yo ban penkut ya kani ka benta bat kata ka long men sim ba khoi kum ka shap ka bamut ka shap la ne kata ka sil ka bangi ong ka tien phreng kum kata ka symbol la ne kata ka dap jong men sim ba khoi ila yo skau itu ki kan tien ki bang la pulina do menne to what pen ngau si yo men sim ba khoi ubala shan shap la sil ye pi hadu kata ka sngi jong ka jing siu spa men sim ba khoi la ka deu kum kata ka shap ka jong ublai ha ka do nuot jong ki bangen men sim ba khoi ude ka shap jong ublai ha ki briu ki jong u ka balong ka jing kam ken ti ka jong u bangilong bat ngi dei ki jong ublai ka shap ka peni ye gai ka shap ka pen I ya kata ka jing yada
ka syap ka pen I ya ka ching yada nau nu brio ban plit ya kanu ka tiar klem da yo boran yo ching bin si sien bala sil ka ba mot ya kanu ka jing tho la ni kanu ka sinduk phemla ban plit klem da yo bor nakata ka bor ka bahalor lese ko mahaga por election ngiyo I si sien bala sil ya gitu ki EVM machine lani ki ballot box ko maki por ki pamsya ban plate klem da yo bor namar kata ka syap ka pen I ya gai ka pen I ya kata ka jing ya da habau pilat ulasan syap yu mau na ka jing tap jong jisu la jabau nu mut ban weng klem da yo bor no pilan on hap akata ka jing syap pen sitom kom ta na son syap iki bangit do men sim ba khoj bat kila dei ki chong blai bat dan bala ban kne kan that ye pi namar balai la sil ye pi dei ki chong blai bat what usai tan ro onnum la sho ban plit namar bala sil ye pi la dei ki chong blai pi la dan ha po kata ka ching ya da ka chong blai namar kata ka da ha ka chingim kristan kalong ka badan kam ba pen sko tho sapang kini ki sambal ha ka bai dei bat ka syam kabar ka syap ka pen I ya ka jinglong terai baro ngietip bagi kot ki jaka ki puta ki badan ya ka syap jeng ki bor bahalor ki bala tho ya ka kerteng ka jengki ka pen I bagi lalong terai ngietip ngiedon ki dokumen ki kot ki sla jeng ki jaka puta si sien bala sil ka bamut ka pen I kala dei ka jongpi pila long terai ma pi la shen syap ye ki banget ki bala pediang yo Jesus Christ da umen sim ba khoi ka Bible gong nrai kat ki bala pediang yo ha ki ta la ai ka bor ban long ki khun chong ublai ka bamot la sil ye pi pila dei ki chong ublai na mar kata ka jinglong kristan ka don ka nong rim ka jing hikai bat ka jing shisha ka baskau tanat ba habangilangen Yau Jesus Christ lingba ka jing pen kendo ka jong min sim ma khun ngi la dei ki jong ublai ba ngi la dei ki ta ki khun ki jong ublai nang ta ka syap ka ai ka syap ka ai ka jing sngai ka ai ru ya kata ka jing sngau ti kana Bible ka ong kum ni hau piru haba pilayo sngau ya ka ktien ka jing shisha ka gospel ka jing penem jong pi haba pila ngetru la shon syap ye pi do min sim ba khoi ka jing kular u balong ka senjat na ka benta chongi hadu ka jing siu spa ka benta chong u hi khnang ya ka ban yo ya ka buram ka chong u ka ktien senjat ha ka ktien Greek ki ong kata ka ar habon ka bamut ya ktien kasingi jupendan kam ngi ong boina la ne garanti la jupendan kam ya ka ha ka ktien pareng kabamut bau mensim bakut ulalong kata ka jing pentikna bangi dei ki khun ki jong ublai ka Bible ka ong kum ni kum ju di mensim ru uyarap lam ya ka jing tolat jongi namar ya ka e ka bangin duai kat bandai biang im tipsu si shau tau mensim hiru ukarpat na ka banta hakita ki jing ut hir ki bomla ya ka ban ong namar bangila long kita ki jong ublai la pentik kena yang i badai ki jong ublai wat ha ka jing duai ka bangim tip ru banduai namar bangila long kita ki jong ublai ngila long trai jong ublai u mensim ba koi ulayarap ya ka banduai na ka benta jonga pat na ka benta jong pi namar kata kumba ka syap ka ai kata ka jing tikna kumba kata ka syap ka ai kata ka jing snusngan bakala dei ka benta ka jongi la son syap ya nga do bat ye pi da mensim ba khoi namar kata la pentikana yang ai pi nadu nang ni na partai kumba ka Bible ka ong ka mensim jongi ringkat utau mensim jong ublai kaya plasai bangi dei ki khun jong ublai ngamdei bangin satip ndalayam nadu nang ni na partai la pentikana yang i bangi la dei lepa ki jong ublai mensim bakun ringkat kata ka mensim jongi ong ka Bible kaya plasai bangi dei ki khun jong ublai namar kata ka daw kani ka syap kum ka symbol jong mensim bakun
ka pen i yangi bangi don na po kata ka protection ka jingata ka jong ublay ka pen i yangi ya kata ka jinglong trai bangi dei ki jong ublay ka airu yangi ya kata ka jing tikna bangi dei ki khun ki jong ublay bat bangin mat bat bangi lamat ya kata ka jingim ka babom jukut namar kata ka daw ka jinglong kristan ka dei ka jing tikna ya gai ya ka jingim ka babom jukun ngan supan kan mau biang balay ngawan sa kanila jinget kristan na ka jing bomlong kristan mensya namar day hangni bangiyo ya kata ka assurance of salvation ka jing pentikna ya ka jingim ka babom jukun kumno ngitip hadin bangilanget ngila priang yu Jesus Christ kata ka mensim jongi rengkat utau mensim jong blay ka ay ngi kata ka jing skong tikna tu blay kerku ya kani ka Bible study lingba jong kani ka benta ka baar ka wangawan ra tang artali ki symbol jong mensim bakun pilayo asnga hukum tu ya ka paru hukum kadak jong mensim bakun pilayo asnga hukum tu syapang ka seal kum kata kadak jong mensim bakun pilayo asnga kita yo ki balalet no syapang ka syapang ka ding syapang ka leer to ai bakini ki symbol ki jong mensim bakun ki ba pilayo asnga kan penlong ye pi nadu menta ka miet ya ka ba pin sliang ya ka ba pin terang ya mensim bakun bat ba pin yo ru ya kata ka jingim ka ba yai dap bat ka ba yai pendap do mensim bakun ublein kerku ya kane ka Bible study na ka menta jong pi baro ki besngam ublein na ka menta ka buram ka jong u amen tungnya pendam ha ka jing doi ku kpa jing ba beneng wan ka ba nang yo pat me ken ko trai ling ba jong ne ka por ngisgo kemen bangi yo pat sa sisin ya kane ka jing hikai bangi aingo ya me ken ko trai ba ye chisha bangi yo i ya kane ki symbol ki jong mensim ba ko ya rap yangi bangi la shisha bangin im kata ka jing im ya ka ban yai pendap da ka bangin yai sliang yo mensim ba ko lingba ka jing dwai ka jongi bangin pendam ma ka jing im ka ba man la ka sngi lingba ka jing i no jongi ki jong kane ka perthai lingba ka jing sha jingit ka jongi kumba ki senran ki jongme ki la yo shisha kata ka jing pendap ka baru mensim ba ko ya rab yangi baro ken ko trai bangin sliang namar ba khalam ka bo jong mensim ba ko kalong ka ba ban im ka jing im kristan ka ba job bat ban sakri ya me shim ka burom sheladi na bai kini baro ngade ngapan ha ka kertang jong trai ban pun im ching long Jesus Christ adu mentai so tham chukut amen